एक हुबले पी वरो की प्रलोक की वस्न्याव सुक वो पाइट ये की वीडियो हाउ न्यू चैनल तन्ने के जन्मेत कुआ ओपन स्न्याव चपी चपंग की खूपर व एम काम भाव तिपी हाकिनी की स्नी वकन्नी ते छुआ वो सदंग इले तो कसेन व नंगकोंग योंग पी हाउ न्यू चैनल स्न्या भाई सब्सक्राइब वे ngat हाउ टू बेल व एम टू खनांग व यो पतें चो चो पी यो ये की वीडियो वथमे ते तोन सदंगी ka jing chngai namo ka safety yong iwaro na ki fraud wa ki hackers man ko wa kongsan tam hakani ka prathai internet wa kani ka internet daman ko ka wi ka wa kongsan tam hedging im wa man ka sngi yong i hakini ki sngi wa kani na do browsing shopping banking wa ki wi dei wa panem ka mi ya ka internet ye I wo tho ne browse ye ki won ki information ki wa kwa I u yo ne tip nei te won dei wa panem ka mi da ka internet ye I u the tir the tar ne le shopping dei wa chong ha yung le wei kham tam kat ni sngi hadu ki kam poisa wa to wa ka bank kam ki loan transfer ne payment da le I dei wa panem kam bai da ka internet tang wa ka ni man ko le ka wi ni ki jingmaa hei wo cha thok cha to wei cha blackmail hakini ki sngi kham tam I wa em kam do utip I waro wa ka public wifi man ko ka wa ma bhau panem kam hawa ong o public wifi mut ka wifi ka wa roi bha hakini kisngi we ka wa yo I upanem kam makna kam haki shopping mall ki cafe namo ki dukan cha ki airport hospital wa ki wi de ki thau hawa yo I ya kani ka free wifi bon sen klem prakhat ar sen panem kam ika de wa chania tali tala tangwa iwa em kam won utip ito nakani ka free public wifi wa panem kam I suk bha ki hackers wa ki cyber criminal namo ye ilew ong kinong to wo to ye ki personal information yong I ki wam to uyo ne tip ki ka wa ye bha ukta ya I wei hawa ong o ki personal information mut ki private information yong I kam ki information wa ya to wa ka banking wakat won empoisa I ha bank kam ki password kini to ki private information yong I ki wam to utip ki won ki bru na bar namo ki third party wei mto dui tele kam ki information namo ki private chat yong I kam ki personal chat ki wam to utip ne yu da ki won ki third party nrei kini waro ye ki hackers wo hack ya ka phone ne ka laptop yong I we yo ki ya waro kini ki information ki wam to u yo ki nei te won ye I u cha to cha thok ne cha blackmail kam te ka sorkar le kwa ko open alert ye I waro wo man I ki wa ya husiar bha he ya to wa kini ki free public wifi wa chu panem kami ha ki dukan cha hospital wa ki wi ki thau public nei bha man ko ka wa ma bha ya I kham tam kat ni sngi wa da jor wei bon ki hackers wa ki cyber fraud kam te hawa panem kam phi ki public wifi mhoi ule phi ki won ki transaction kam wo pha poisa ne ki won ki online payment rangkat wa ki kam wa ye ki bru hacker wo yo ne tip wei to ye ki personal information yong phi kam ki chat ki password wa ki wi wei ye ki le upanam kam bakla ye ki ni ki private information yong phi wei kham tam la da yo pathan ki ye ki bank information yong phi ye ki le wo to ye ka tu ka poisa wa mp ha bank le hawa ong o kam tem emu ong o hampan em kam ye ki public wifi ne ki free wifi ha o ye phi upanam kam tang wa hap husiar bha phi wei ye phi le ule kam ni wanang kong to yo like phina kam kini ki kam cha to cha thok we cha blackmail hawa panem kam phi ka free public wifi ham panem kam he wo the tir the tar ne shop ne le ye ki won ki online payment ne bank transaction we ham pandap le ye ki won ki personal information yong phi ha I won I thau la ha ka email ne facebook ne ki won ne bha ye ki le u yo ye ki tu ki information yong phi we what hadu ki password yong phi Kiwi won ki kam wo kande games ne pat video ne browse tem phere la de panem kam phile wa ar won to yo chngan cho ne man safe cho ye phile upanem kam da ka VPN ka te to ka virtual private network ye phi u download na Play Store ne Apple Store dep te install ne bha kani protect bha ko ye ki personal information yong I kham tam ha upanem kam ye ki tu ki public free wifi wale wan to he to wa ki password yong phi kam haki internet banking Facebook ne ki won ki platform ye phi upanem kam de ki password ki warap e utip namo ki strong password mto de ki password was suk ki bru uges kam ki date of birth lani 1 2 3 4 5 6 kini to ki was suk bha ki bru uges ne tip
Waso wanto mto uwai ne knyon klumar ye ki wan ki unknown source kam ki tu ki link ki wa ong ki wa job lo ki drop hi depte knyon hai ni depte ipertuit password bank account yong phi yo pha ya ka poisa yong phi kini to ki fraud paki paka te da husiar bha ya kam ki tu ki chai link wakaddo wanto ye phile upandam ye ki autofill ha ki phone ne ki laptop yong phi kani bon bha ki wadang le ye kani nga le dang practice baj o ye kani hadu kini ki sngi wakat ni kam ki password le bo I autofill ndup de I upandam pandap hi automatically tang wakani le man ko ka wi ka thread ye I te ton mani ki wa yahusiar nei bha emkam bha hakani ka advance wall wa imi kan ni ha o usuk le suk bha I hakani ka technology wall nei bha ye I ule ye ki kam ki jam dei wa suk we ha I por wasmat tangwa ma le ma bha lada husiar bha I kham tam ha wa panem kam I ye ki public wifi kamte hamle shopping banking payment ne banking transaction ne pandap ki won ki form ne ki personal information yong phi ha wa panem kam phi da ka public wifi tele da panem kam phi ya ka public wifi hamalin upanam kam wanda ka VPN bo strong password ha ka internet banking Facebook ne email yong phi we ham wai klumar ye ki link wa mi ne ki unknown source we pandam no ye ki autofill ha ki phone ne ki laptop yong phi te ham dam uye share ya kani ka video chaki wa hayung hasem yong phi ki wa maya yong phi wa chaki pralok yong phi khnang wa ki le yo like ki ungat na ki kam cha thok cha to we cha blackmail te ya subscribe we like ye ki video khuble chi bon ubla yu em lang wa phi